The Kajingthmu Banrat Dingkong ye Jingbam Bampong ha Southwest Garo Hills District ka District Health Society ha ka Khat South Rik Nailar ka lapelong ye ka program Sam Jingbam batay met ye ki briu ki bapang bashitam na kani ka Jingpang. Kajing yok ban bam de Jingbam batay met ka long kawai ka lat ban ye kun ye kani ka Jingpang ka bakan rei ha ki shnong ki thau jong kari India. Ye kini ki Jingbam tay met la Beijing lot daw MLA ka Mahendraganj usanjay e sangma u balasam shi ki Nongpang ha kani ka sngi kumukong san. Sanjay ulais ngobharu ye ka machine ultrasound ki CCTV camera ke amplifier shaka CHC Mahendraganj kenang ban pensuk ikinong penyat bat ikinong pang hakani kashnong. Ka Sarkar India lingba ka National Tuberculosis Elimination Program NTEP kala raikot ban rat dingkong ye kini kajingpang na kari barok kawai da ka bapenbyang ye ki dawai ki doktor bat ka bam bataymet na ka bentai kinong pang TB. Hakini ka program Sam Jingbam la don lang ki doktor kinong pang TB kinong senchar shnong bat ki pai pa na kani kashnong.